Hagane ke yugirish Bakhuid tong induai na gabinda evangel simli benyo ya ka jinga ege jingkorgu halo jungi duai na gabinda Martha suting batkar hai konstia benyo ke jingkoi jingkya duai na gabinda Nagabinda sister Balasiudor Umsong Bansa Shapin Gandang Haganega Sngi Duaina Binda Hima Mary Kongla Benyo Kajinglai Luit Nagaram Duairu Nagabinda Kajinge Renew Jong Barkajingo Jinkya Jong John Kupar Jerwa Jim Kupar Jerwa Aaron Kupar Jerwa Nibiana Jerwa but come da making kasem barokawai Laispa laifusa Laispa laifusa Tongin yai duai nagabinda baro ke jingdon kam changi ni duai nagabinda baro ki kinna badon hapadengi exam don gi bale bun jai ki exam hakini gi por bakinang yo jingai ki jingor ku ke jungutrai duai nagabinda ki bapang ki beshitam bakinang yo ke jingkhoi jingkhia duai nagabinda ka bible convention hagane ga singi sajain bangin light na bahara ke jing bit ke jing slap pat kum juru ke jing ko ya ke jing ya ke ying palashna ke lung calvary pat kum juru ya ka solitude chapel ba ke lemba ke jing wan jungi for the provincial bangin yo pidi ke jing ko hagane ke jika ha kerteng uppa baru khon baru mainstream Bakhuid Amen. Kajinga e jungo trai jungi u Jesus Christ part kajingi jungo blai lem part kajingi selak jungo men same Bakhuid kindon rengka but pi baro Renkad bat piru himen ko para to ngin sangesh por ben pen map nagabinda ki light jungi baro don gi por bangim shimla ngap ya tin u trai part tin ka gospel men da kasngi ka hikai yangi larangim don ka mon ban ngap ya ka bashash kor ya tin u trai ngim la ban long seizo bun sin ngi ngopa ka pop na marba ngim ju im kat kum ka gospel ai ba jesu unam pen koi dia ngi menta na baro ki pop ki pangilale unam plai lu dia ngi na ki jing te na ki jing kum baro kam dame ka ka ne ka ayam adwen ha ka bangi pin krejur na ka binda ka sngi borom christmas ko trai jisu pen koi diengi na bahar ki pop ki bangilale but menang sai ku diengi da kas namba kardor ke jame nga plam how play badan bor baro bad happy ko himen ko pada bangalale pop shipun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle khalet da ki jingle palat changa da ka jingle palat changa da ka jingle palat bakraw e changa
Namar kata ngakarpadia kamaria Bakhuid, kabaya isa katay soti, yaki angel bat kirikoi, bat yepi ko himen ko para, bandawai nagabinda janga, how try ublay jangi, ublay badan bor baro nith saneyangi, parandala mapi ke pop jangi, unyalam yangi shaga jingi mbam jukut. Amen. Dragon rad go play. Is Nginia duwai. Ngiduwai nagabinda ki jingdumu shime jongi baro. Ngiduwai nagabinda baro ki bedon hapadengi exam. Baginang yo bor halo jongi. Bendukin ma benduk toba. Ngiduwai ro nagabinda ki bapangi beshitam baro. Baginang yo jingkoi jingkia. Taga jingisne ke jingutrai. Topen ki yaka bor jame ko trai, batawan banyarap yangi, daga jingkalain bakrao, knamba yakaba ki pop, yakiba ki pop jangi ki penslam, ka jinga e janga jingisne jame kan penkloi. Dau trai jangi Jesu Kristu kun jame, uba im bat sensha renkad badme, haga jingelang kawe janga men siem Bakhuid, ublay junam la junam. Amen. Kajing na ke kitab Uisaya. Hakata ka Sngi, ia ka ne kajing ruai en sarwai ha ri Juda. Ngidon kanong ba ka baklain, upen long ia kajing im, kum ki kenro bat ki jingker. Tupli ya ki kerdop, ba ka jaj pen riu bahok, ka bangej neng kan la banrung. Meri ya u ha kajing suk ka bajanai, uta ubane kajing mut hame. Namar baushania hame toshania hau trai si junom nabau trai ublei ulong umau siang ubane junom ulapen hiar chapo ya ki basyong ha kabakanjang ha kanong ba kabakum kakut upentia tonya ka upentia yaka hadu kendeu ubret yaka hau pui pui kakejat kakerdam yaka kikejat jong ki baduk kajingjam jong ki bakerdu kakten utrai Sungo ya. Simna nomor raspa khatsa. Raspa khatsa. Indrai antifon balai.
Jerusalem, Hakmi Triken Radun Wanda Kaworban. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon renka but pim. Engabat hiro. Kajimpuli naka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Baburama make a try. Ujisu la ong halage sendran. Kat uba ong hanga. Kotrai unrung haka hima bening. Henry utoken ubale yaka monu pa jonga uba ha bening. Namar kata jar ubasngap yakini ki tin jonga badu bale yaki ulong kum uburiu ubasian ubalate yalaka ying haluru mausian. Te uslap ulahap kiwa kila shle bad kiler kila be bad kila paswut yakata ki ying henre kamshim kalan namarba late yaka haluru mausian. Henry jaro ba yusngo yakini ki tin jonga badu bam le yaki ulong kum uburiu babij ubalate yalaki ying haluru shia. Te uslap ulahap ki wa kila shle but ki ler kila be but ki pas kila paswut yakata ki ying but kala kallan but ka jing jot jonga kala long ka bakarao. Ka gospel jong utrai Kajingero ya make praise. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ kadbang ngidang penkre na kabinda ka Christmas ngidang yoshushu ya kamen siyam na kijimpuli ngiyosngo na ka kitab Isaya nung yatulupa ka karen hangi ka hikayangi batang kiba lehok bat kiba kongus neng ya uble kilaban rung hapo ka kinro bakalain ha ka nomba bakalain bala penkre dautrai ya kiba tamsneng ya kiba jingai na uble kinumyo rungshu ha ka neka nomba kabala penkre dautrai but when penhiar shapo ya kibru kiba shong ha ka jakaba kenjang lesi ki shong ha ka jakaba kenjang da ka ba perkat kidang don ha ka bor jonga perte lesi ki ba shania ha ka bor jonga perte lesi ki bru ki bam le ya ka modu ble pinban ki te ya ki ying hal rusia utrai ble u maham ye ki bru ba perkat ba ki don ha ka jingsngain na markis ngobiang ya lade kini kilong ki bru ki bas ngobiang ya lade ha ka ba perkat wat kalam mane u ble ru kila ban roy ha ka jingim changi Dina kata ka daw uisia nongya tulupa uang kibru kibashang haga jakaba kenjang kin sahyar shapo nama ublay un penhar shapo yaki badun penkelem yaki namar kim kongu yawo namar ujisu ulong o mausia uisia nongya tulupa ukdaw hangi utrai usham haluru mausia ulong ka mausia bado ngiha ban shania hawo Dina kata ka daw haka gospel men da gas ngi usngo omde kibru ki kotrai kin sa yo ya ka bainong henry ki bale ya ka mon jungo balai kai ka monu balai ngi habentip kai ka monu balai ka long bangin long ki ba im ya ka gospel ka monu balai ka long ki ba kibru ki ba kongu ya ga sur jungo jisu bala ki kai yangi da ka tin jungo
Kamonum uble kalong bangin iait barabor hakalindi jonga jimpenim. Ta manoba peni hangi aga jimpenim bade ujisu. Ujisu ulawan hikai yangi agalindi jonga jimpenim. Kalindi jonga jimpenim kalong kalindi jonga gospel. Ladangi im yaka gospel ngidang iait agalindi jonga jimpenim. Ladangi iait agalindi jonga jimpenim ngidang le yaka mon jonga uble. Kalam yard yakalendi jungle jimpenim, ngimlaban pindap yakamonopale. Ladangim treban pindap yakamonopale, ngin kilon, namar ngidang te yaki ing halarushia. Haba wan ga slap, haba wan uslap, haba wan ga ler, haba wan ga jingshle ngin sa kilon. Kane kalonga jing maham, kaba uji subu hakamajongi. Kaba mul yaka jingshash kor yakatino bale. Bad ka jimper king halor ka tino bale, bad ka jingi dia ka tino bale, ka wanra hangi shibon gi jingerku. Ka ba mod ngi haban perlo shibon ka por ha ka ban puson ya ka tin ubale. Kadon ke jimmen do yangi lada ngilong gi ba puli ya ka tin ubale. Kadon ke jimmen do yangi lada ngi im katkum ka tin ubale. Lese bon gi bri ki ong kalang kaba ban pule ya ka tino balai mano bala por ban pule u balai ngim don por shu don bro ki brio ki ba ang wan hadin ba ki shashkor ka tino trai kim treban im ya ka tino trai ki ang mano bala ban im baro ka ba to ha ka gospel te don ki brio ki ba jid ya ka tino trai don ki brio ki ba kiar na ka ban kongo ya ka tino trai baro jisu ong ha ka ne ka gospel minda gasni lada ngim perking ya lade ban perlut ya ka por ban pule ya ka tinu trai ne la bad ki kongu ya ka tinu trai ngin kalalong kum ki briu batte ya ki yeng halorushia siap ayu ka ba ujisu kren siap jongane ka perte siap jongane ka perte kalong ka jingim ba pensngba yangi siap ka ba ujisu ong kalong ka kamdon jinge eye ki briu ban imhaga perte ki briu ki wad barabor ya ka lindi ka basuk ki briu ki wad barabor ya ka jingim ka basuk ki briu ki ba wad barabor ya ka jingim bas pensngobha ki briu ki ba wad ya ka rompong jonga perte ki briu ki ba wad ya ki bam gedi ka ba pensngobha ya ka me ujisu pat uang ki briu ki ba im kumne kilong gibrio kiba im halurushia ushiap umla banskem ushiap ulang baraboru aili ya gibrio ladang yait halurushiap ushiap u aili ulong ujait kendo bajem palat bad umju yadait la ushiap ulang marwe usiap ulang barit henry umaus yang ulalong obad yadai bas kem bad ward ladangi persyang ban pinpai umaus yang ngimla henry habawan galer neka slap umaus yang uyang skem henry kisiap habawan galer kalaban her saudong galer kalaban pinbra kas yaka ka kalaban rongno iau siap henry kau ne uslap ne kaler ne kano ka borjo ga perte kamlaban penpra iau mausiang ulang Yesus Kristus mausiang ulang ka jingi kai jong Yesus Kristus mausiang ulang basken tenaga ta kadau Yesus ong lada ngile ya ka monupa ka ba mod ka monupa kalonga gospel monupa ulang Yesus Kristus monupa kalong babaro mangi nginyo jimpenim haka jingim jongi monupa kalong ngin boy shabane mon persha yaupa wan na uksuid bad uksud utrei kam hapdeng jongi hapo jongi ban kangla diangi ban rung habane kamon uksuid kalong ban pin kalon iangi monuk suit kalong ban penjot yangi monuk suit kalong
ban penjingai yang inau Jisu. Te minta ngidon hakama jongi ya ka mon jongu balai. Tangke balai ya ka mon balai kila banyo ya ka banai. Tangke balai ya ka mon balai kin kemen haka jingim jongi. Tangke balai ya ka mon balai kilong ki bas kem hakamat uksoid. Tongin long ki bas kem hau Jisu badu Jisu ba lemba kaneka ayam tongin nam pen kalain shushu ya ka jingai jongi. Lese donna preng jongi ngi tolot palat ban puson bat pule ya ka tinu trai. Tongin stang ban stang no ya ka neka jimblin ha ka neka ayam. Tongin nam puson shisha ya ka jingi du Jisu. Kenapa ngin long ki bas kem ha ka jingai. Jisu be id karku kardo yangi pensle yangi bangin long ki pale ya ka mon jongu play upa man ka kelip mat bangin long ki ba id shirhem yame bangin long ki ba wat ya ka lindi shaka jimpenim shaka jingjap man ka kelip mat penskem ya ki inga sem jongi ya ka jingei jongi bangin long shisha ki ba id shirhem yame unom penim jongi Enyaro yau trai Jesus Christ. Amen. Ko himen ko para tongin playa ka jinget ka jongi nganget au leu pa badon por baro Badhau kneng bakakindau. Allah Jesus Christ kun bamarway jongu utrai jongi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela khana ka Maria tesoti bala shaleben ko Pontius Pilatus la sanar penayabu la ya la tep yabu la kiasha ki bayam hagas ni ka balai la mi pat ki bayam bula kiu shabene shong shakamon play pa badon por baro nang daw nuan pat ben bishari ki bayim bar ki bayam ngange thau men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingesilok irikoi ha ka jimap yekipop Haga jimmi pat gadon, haga jingim bam jikut. Amen. Lais ba prapuwe. Lais ba prapuwe. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang kun hau blay upa badon bor baro To try bideng jingknya nek ti jompi. Lagabata kajingero kapuro makerjeng jengku. Kajimenta yangi pada kapalang Bakhuid jengku baro kawai. to priang I karpat ko trai ya ki jingais ngobha ya ki bangila lumlang na ka jingais pun jame ba to ai ba kata kabangi terwa hangne hasla prte kan kalalong yangi kabainong jonga jingsius pa junom jame da u Chris utrai jongim
Amen. Utrai undon rengkad bat pim. Gabat Piro. Token tiu yalaki donut. Ikantiga ki shao. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Song hog bat kadei. Da shisha kalong ka bashong hok bat ka badai. Kadai ti jungi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinran. Ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jukut. Lemba utrai jangi u Jesus Christ. Uba haga jingwan bening kong jangu ula shim yaga jinglom briu bapo jangi bad ula pendap yaga saindur khaba melamang nadu menchua bad ula pli nagavinda jangi yaga lindi shaga jimpenim bam jikut kramba haga jingwan ba ar jangu haga bor bat kaburam kaba kaddu kadwa ila penpaw yaga kam jame ngi kiba minda ngi ap kme lindi yaga tagas ngi ngin la ban pediang ya kata ka ba ngi nod ban kermen ka jingpenim bala kula jame bad mahar kata rengkat bat ki angel bat ki ar ke engel ki kets em bat ki hima bad baru ki pait belin bat ki bor jang bane ngirwai ki jingwai ya ro yame bad ngi pen bana klem sange Tongin trang yaw Jisu hagane ke limat. Tongin trang yaw min siem Bakhuid. Tongin trang yaw blay upa. Bakin shong sa hapo jongi vai pai vai. Halo jongi, halor ki inga sem jongi. Halor ki jing talot jongi. Bangin dup la ban long. Ki kun ki bapediang yaw Jisu haga jingim jongi. Tongin karpa nadu ka donut. Ban perlong yangi kumaus yang. Ha ka bapin shong nongerim yaga jingim jongi. Halor ka kti nutrai. Ba ka bor jong kane ka ayam. Kan perlong yangi ki balai luid. Da shisha melong Bakhuid kotrai katemei jong ka Jingkyrmen barom. Namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa yaw men siem jame kum ka umje halo jangi bakin karlalang yangi kammet bagas nam jangotrai jangi u Jesus Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngba ulapdiang yaga jingsha shitom ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badula ai halage sentran u om to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpim. Hakaju keru kamendala laya bam ulashim yaga kuri bada kabaingu biang yame ulayaka halage sendran u ong. To shim bat dina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut yakaben penmi naga benda jumpi bad naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop the leya kane bankan mau yangam. Kos nam bakardor jango Kristo pen koi diangi.
to pen kui dia kemen siam hadim pen kui to pen koi pen kia iki bapa ngi bashito ya da yang ina ubamai Kajimaya jong kajinge Namar kata ngi ke bapen mendaya ke jingia bad ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo aidem namar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge varit ngi kar padiya me bangi ki bayo benda hakamet bad gas nam ukris ngilong ki bala penyat le kawai da omen siem Bakhuid Taken mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte but the penjana ya ka ha ka jingid renkad bado Francis upa Bakhuid jangi ubil but marvenu bishop jangi but bar ki lindo but ki riniam taken mau lemru ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yoti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pa but ya baro ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadi me ba renkad bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jongo Palei u Joseph Bakhuid korim janga ki apostol Bakhuid u Francis desires Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensngba yame pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem ha ga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yame da u kun jamme u Jesus Christ Dawu lembado badhawu kallah hame ublayo pa badon bor hake jingelang kave jangamen sim Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. Kahimen ko para tongin duwai nagabinda baro ke jingdon kam jangi duwai nagabinda ka Bible convention hake negas insai jain nagabinda ke Jingkyrku ya ulum Calvary bad ka Solitude Chapel dai Father Provincial duai ro nagabinda baro ke bapangi bashita duai kar pangro nagabinda baro ke bedon hapedengi exam ba per bakinangi jinga e halo chunki kopa jongim ba habening kalong ba kui ka teng jamme kanwan ka gima jamme kalong ka mon jamme ha ka gindo kumba habening to ayangi binda ka jimbam jungi ka ba ala kasmi badamap yangi kirengkang jungi kumbangi rungi map ye ka bele sniu yangi Badwat kalam yangi shaga jimpen shoy Henry tapalait yangi naga basiniyo tapalait yangi ngi karpad ko trai naga jing siniyo barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bhona ka pop bad ngi yo jing da naga jing jinjar barra kad bangi dang ap ke melendi yaga Jingkyrmen Bakhuid bad ka jing wan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ Namar kasumi kalong kaima kasumi kapor bakau puram chinam la chinam Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingat le ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk trai kandon bada bo renka but pim Rengka bat piro dap da ka jingido Christ tongin yaingu markelia Bagi
hakami ukun lambro jong obleng hakami bakit na ka pop jong ka perteng so kita ke bala coach ka jingkawai jong ukun lambro ko kanrat ngam wisong ha paman rung ko ka ying junga reish ong tang ka kien ka masim junga tsia hi kamet pakas ngam jong kris kan rian asha ka jingin pam jong melakwa babara mangi ilong iba komo iya ka hukom jame Palei ya ka mon jongo Palei upa Jisu belong yang imaro naga bor jongo negi yukiris Bakhuid bakongo yame Palei ya ka mon jongo Palei upa ba shashkor yame ba id ya ka gospel ba im halo jame ba im ringkhat ban me umausiam jongo jingim jongi Jisu pensham dong rim yang iwai pa ibe halo jame halor ka hoka sot kaba mehikai yangi lembaga gospel jame Jisu be yarap yangi balong ibalai noit hagane kelemma nagi jing pak nagi jing shitam jongi nagi jing thalat babon jai jongi Jisu ibal ni shitam ingop jingop hakapop babon jai hagane ayam Jisu ben koit ben gantang yangi ben koi ben kiai ke bapang ke shitam karko kardo ya ka bible convention hagane ka si
jain Babaro ke baban chimenda Kinang yo madia ke chingir jame Jesu Babaro ke bapan ke bashitam Kinang yo madia ke bor kamperla jame Halo jogi Jesu Lembaga tin bangin yala Lembaga jingdu ai ka bangin perlok Jesu karko kardo ye ke baro Ai bore ke baro Lai lord ye ke baro Hallelujah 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 Jesu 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Ai boring iko Jesu, ai boring iko Jesu. Karko kardo ya bar ki kon. Ke baduai rangat patgina chingai. Dan ke batia pang ha ke jingtia. Jesu taye ke menda, taye ke me ipa menda. Taya bar ke batemen, taya bar ke bapam. Dan ka padenge jingshitam babonjai. Taye ke batoye ki exam chungi ki kinigiski. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong in near to why. To ai ngi karpat ko trai baki jingmaya ki bangila pen menda kin mintoy yangi namar wat mendahi kat bangidang yaid hapadeng kiye ki baduna mehi kai yangi ben yid ya kiye ki bakencha bening but ben batskem ya kita ki banne da ukris utrai jangim Amen. utrai undon renkad but pim Ringka but play badon por baron karkuyap upa barukon baromen sim Bakhuid Amen. ya lesuk ben bana ya kubar babha jang utrai daga jingim ke jampim Isango yao play. Number sa. Number sa. Berukun paman sim Bakhuid, Allah paman ikon, jumentau berabor, junam la junam amen. And your right try Jesus Christ, junam.